Kane ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang kaba ka KJP Assembly ka la buh ba ngin rakhe ki ar tylli ki sngi kiba kyrpang. Kawei ka dei ka environment bad kawei pat ka dei ka Pentecost. Ka United Nation lyngba kawei na ki tnat jong ka kaba la khot ka UNEP, ka dei ka United Nation Environment Program, ka la buh ïa kane ka sngi kaba long ka 5 tarik jong u bnai June man la ka snem ban rakhe ïa ka kum ka World Environment Day. Ka United Nation haba ka buh ïa kane ka sngi ban kynmaw ïa kane ka mariang, ka jingthmu jong ka ka long ban kyntu ïa ki ri jong ka pyrthei baroh kawei bad ïa ki briew baroh kiba shong kiba sah ha kane ka pyrthei ba kin ri, ba kin sumar bad ba kin pynneh pynsah ïa ka mariang kaba don ha kane ka pyrthei. Te ka United Nation ka ai ruh ka jingai mynsiem ïa ki ri jong ka pyrthei ba kin pyrshang ban sumar ïa kane ka mariang bad ha kajuh ka por ba ngin sumar khuid ruh ïa ka. Kum ki balang kiba don hapoh jong ka KJP Assembly, ngi ïashim bynta lem bad ka United Nation ha kaba kum kane ka sngi ban pynkynmaw ïa ki khun jong ka balang ba ngi donkam ma ngi ruh kum ki khun ki jong U Blei ban sumar, ban ri ban sumar ïa kane ka mariang. Namar ba kane ka mariang ka dei ka jingpynlong ka jong U Blei. Lada phin pule na ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, U Blei u la pynlong ïa kane ka mariang. Bad ka jingpynlong ka jong U Blei kane ka mariang ka long na ka bynta ka jingdonkam ka jong nga bad jong phi iwei pa iwei. La ka long ha ka bam ka dih, ka coke ka sem bad ha kiwei kiwei ki jingdonkam kiba ngi donkam haba ngi im ha kane ka pyrthei. Lada phin pule na ka kitab Genesis ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 15, U Blei u ong kumne. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Bad U Trai uba U Blei u la shim ïa uta u briew bad u la buh ïa u ha ka kper Eden bad ïa ka ban trei bad ban sumar ïa ka. U Blei u la buh ïa u Adam ha ka kper Eden ba un sumar, ba un pynneh pynsah ïa ka kper Eden bad ki jingdon ki jong ka baroh. U Blei u la thaw ïa ngi, u la buh ïa ngi ha kane ka sla jong ka pyrthei. Bad u kwah ruh ïa nga bad ïa phi ba ngin pynneh pynsah ïa kane ka mariang. Kata ka long khyndiat eh shaphang kane ka Environment Sunday. Ka khubor ha kane ka janmiet ka long shaphang kane ka sngi Pentecost. Bad ka phang kaba ngin ïakren ha kane ka por ka long shaphang U Mynsiem Bakhuid. Kane ka sngi kaba kum kiba ngeit ngi kynmaw ïa ka jingwan hiar U Mynsiem Bakhuid na bneng. Ïa kaba la pule mynta da i nongpule sdang la pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingwan hiar ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar na bneng ha ki thylliej kiba paidbah kum ka ding, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad U Mynsiem Bakhuid u wan hiar ha ki synran jong U Jisu ha ka kamra kaba haneng ha Jerusalem katba ki dang ïadon hangta. Kane ka la jia 50 sngi hadien ka jingmihpat ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba kata ka lyer ka jong U Mynsiem Bakhuid ka la shong ha ki synran halor jong uwei pa uwei na pdeng jong ki. Bad la pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Bad ki la ïakren ha kiwei pat ki kyntien lane kiwei pat ki thylliej kumba U Mynsiem u ai bor ïa ki ban kren. Kata ka dei ka sngi Pentecost, ko ki lok kiba ïeit. Ïa kaba la thoh ha ka kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2. Ka khubor ha kane ka janmiet kaba nga kwah ïa kaba ngin ïakren ka long shaphang ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngin ïaleit sha ki saw tylli ki bynta shaphang ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Hynrei shuwa ba ngin ïaleit sha kine ki saw tylli ki bor ki jong U Mynsiem Bakhuid, ngin ïa peit khyndiat ïa U Mynsiem Bakhuid. Uei une U Mynsiem Bakhuid? Naduh mynno u la don? Bad kaei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid? Kaba nyngkong, uei U Mynsiem Bakhuid? U Mynsiem Bakhuid u dei U Blei. Lada phin pule na ka shithi sha ki Ephesos ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 30. Na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 12. Bad na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2. Kine ki dkhot na ka Baibl ki pynshisha ba U Mynsiem Bakhuid u dei U Blei. Kaba ar, naduh mynno u la don ha kane ka pyrthei. U Jisu ha ka gospel ka jong u Ïoannis, lada phin pule na ka lynnong kaba 14, ka dkhot naduh kaba 16 haduh kaba 17. Nangta ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 7. U la kular ban phah ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad kane kam shym mut ba U Mynsiem Bakhuid u la sdang ban don naduh ka sngi Pentekost. Hynrei U Mynsiem Bakhuid u la don ha kane ka pyrthei naduh bym pat pynlong ïa ka pyrthei. Lada phin pule Genesis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2. Bad U Mynsiem U Blei u khih halor ki um. Naduh bym pat pynlong ïa ka pyrthei, U Mynsiem Bakhuid u la don ha ka pyrthei. Ong kane ka ktien ka jong U Blei ba U Mynsiem jong U Blei u khih halor ki um. Kaba lai, kaei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid? U Mynsiem Bakhuid u don ka bor kaba khraw bad kaba phylla. Bad kata ka bor ka dei ka bor ka jong U Blei. Kam dei ka bor jongno jongno lane kam dei da kawei kawei pat ka bor. Hynrei ka dei ka bor ka jong U Blei. Ngin ïa leit para bangeit sha kine ki saw tylli ki bynta kiba ngin ïa kren shaphang ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka janmiet. Kwah ba ngin ïa pynleit ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi shipor ïa kaei kaba U Blei u don ban kren lyngba kane ka janmiet shaphang ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong u. Kaba nyngkong, U Mynsiem Bakhuid u don ka bor ban pynduh, ban pynkynduh ïa ki briew shaphang ka pop bad shaphang ka hok. Ong ka ktien ka jong U Blei. Bad U Mynsiem Bakhuid u don ka bor ban pynkylla ïa ki briew na kaba sniew sha kaba bha, na ka jinglong kaba rim sha ka jinglong kaba thymmai. Kata ka dei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Lada phin pule na ka kitab Salm, u David, u syiem uba khraw jong ki Israel, u briew uba la jied jong U Blei, u briew uba la sleh jong U Blei. Hynrei une u briew uba la sleh jong U Blei, bad une u briew uba U Blei u la jied kyrpang ïa u. Hynrei haba u jngi ha ki thwei jong ka pop ha kane ka pyrthei, na kawei ka pop sha kawei pat ka pop, u la leh ha ka jingim ka jong u. Na kawei ka pop u la leh sha kawei pat ka pop. Bad um sngewthuh ïa lade ba u la jngi ha ki thwei jong kane ka pyrthei ka pop. Para bangeit ba ïeit, une u briew uba la sleh jong U Blei, haba ka pop ka la teh ïa ka jingim ka jong u, u David, haduh ba um sngewthuh ïa lade ba u la ngam jyllop ha ki thwei kiba jylliew jong ka pop ha kane ka pyrthei. U la ngam jyllop u David kum u briew jong U Blei ha ka pop ha kane ka pyrthei. Hynrei ha kaba kum kata ka por ngi sngew ba ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ka la pynkynduh ïa une u syiem uba khraw jong ki Israel. Bad da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, u David u la ïohi ïa lade. Bad u David u la sngewthuh ïa lade. Bad u David u la sngewthuh ba u la ngam jyllop ha ka pop jong kane ka pyrthei. Lada phin pule na ka Salm kaba 51, u David u ong kumne: To pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Wat shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid na nga. Kata ka dei ka jingkyrpad ka jong u David ïa U Blei. Bad u David u sngewthuh ba lada dei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, un ym lah ban ïohi ïa lade. Bad u David un ym lah ïa ka ban sngewthuh ïa lade ba u la ngam ha ki pop jong kane ka pyrthei. Bad u David haba u sngewthuh ïa lade ba dei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba la pynkynduh ïa u, kaba la pynkylla ïa u. Bad dei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba la pynthymmai ïa ka jingim ka jong u na ka jinglong kaba rim sha ka jinglong kaba thymmai. Bad u David ynda u la sdang ïa ka jinglong, ïa ka jingim kaba thymmai ka jong u, u duwai ïa U Blei. U duwai ïa U Blei da ka mynsiem, da ka dohnud ka jong u baroh, u ong: A Blei, wat shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid na nga. Namar u sngewthuh ba lada U Mynsiem Bakhuid um don hapoh jong u, un ym lah ban ïaleh ïa ki bor jong kane ka pyrthei. Para bangeit, lada U Mynsiem Bakhuid um don ha u David, u David un ym lah ban ïaleh ïa ki bor jong kane ka pyrthei. Namar kata ngi sngewthuh kum ki khun ki jong U Blei ba lada U Mynsiem Bakhuid um don hapoh jong nga bad jong phi, ngin ym lah ban leh ei ruh em. Ngin ym lah ban ïaleh ïa ki bor jong kane ka pyrthei. Ngin ym lah ban ïaleh ïa ki bor ki jong u bymman kane ka pyrthei. Bad bunsien ngi kyllon, bunsien ngi liat ha ki jingpynshoi ki jong u Soitan. Namar ba ngi long ki briew ba tlot, ngim don bor ei ei ruh em na lade. Bad ngin ym lah ban ïaleh ïa ki bor jong kane ka pyrthei. Ngin ym lah ban ïaleh ïa kane ka bor ka jong ngi ïa ki bor kiba khlaiñ ki jong u bymman. Namar kata ko ki para bangeit ba ïeit, dei tang ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ba ngi lah ban ïaleh ïa ki bor jong kane ka pyrthei kumba u David u lah ban ïaleh ïa ki. Ngi im ha kane ka pyrthei ryngkat bad ki pop kiba snoh rynjang ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ngi donkam ïa ki jingthaw thymmai na U Mynsiem Bakhuid. Donkam ïa ngi ban pynthymmai, donkam ïa ngi ban thaw thymmai da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad da lei lei ngin ym lah ban ïaleh da ka bor ka jong ngi. Lehse bun na pdeng jong ngi kiba don ha kane ka jingïaseng bad kiba lah ban ïohsngew ruh lyngba kane ka jingsawa, hangno hangno kaba phi don, lehse phi la kut jingmut hangno re hangno, ha kano re kano ka por ba phi kwah ban ïehnoh ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ngi kwah ban ïehnoh ïa ki jingsniew ki jong kane ka pyrthei kiba ngi ju leh barabor ha ki jingim ka jong ngi. Hynrei ngim lah. Balei ngim lah? Ka daw ka long ba ngim lah ban ïaleh ïa ki bor jong kane ka pyrthei da ka bor ka jong nga bad jong phi. Namar kata dei tang da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ngi lah ban jop ïa ki bor jong kane ka pyrthei. Lada phi kwah ban ïehnoh ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, lada phi kwah ban ïehnoh ïa ki jingsniew jong kane ka pyrthei, wat na ka jaka jong ka diengphna kyrpad ïa U Blei ba un shah ïa U Mynsiem Bakhuid ba un wan, ba un shong ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Kumba u shah ïa U Mynsiem Bakhuid ba un rung ha u David bad un ïarap ïa u ba un long u jingthaw uba thymmai. Para bangeit, dei tang da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba lah ban thaw thymmai ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ba ngin long ki jingthaw kiba thymmai, ba ngin lah ban ïehnoh ïa ki jinglong kiba rim ki jong ngi baroh. ba ngin long ki jingthaw kiba thymmai ha kane ka pyrthei. Kaba ar, U Mynsiem Bakhuid u don ka bor ban pynlong ïa ngi ki shakri bad ki nongphla ïa U Jisu Khrist. Bad U Mynsiem Bakhuid u don ka bor ban pynlong ïa ngi lane ban pynlah ïa ngi ba ngin ïalap ïa ka gospel ha kane ka pyrthei. Ka jingïalap ïa ka gospel ka dei ka hukum ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lada phi pule na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 19. Jisu u ong, khie leit sha ka pyrthei, to pynlong synran ïa ki bynriew baroh. Kata ka dei ka hukum ka jong U Jisu ïa nga, ïa phi, ba ngin leit sha kane ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. Hynrei ban ïalap ïa ka gospel kam long kaba suk. Kam long kaba suk, ko ki para bangeit ba ïeit baroh. Kam long kaba suk. Lada pyrkhat shisien pyrkhat, sngew ba ka suk eh ban ong ngan leit sha kane ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. Hynrei kam long kaba suk. Bad ka jingïalap tang kawei kaba ngi dei ban sngewthuh, para bangeit, ka long ba ka jingïalap ïa ka gospel kam shong lane kam donkam eh ïa ka jingnang ka jingstad, ne kam donkam eh ïa ka jingpynah thylliej jong u briew, lane ïa ka jingdon jingem jong u briew ban leit sha ka pyrthei ban ïalap. Hynrei ka jingïalap ïa ka gospel ka donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Lada phin pule Kam ki Apostol ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 8, ka ong kumne: Hynrei phin ïoh biang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ïa phi, bad phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem, ha Judia baroh, bad haduh ba kut ka pyrthei. Lada U Mynsiem Bakhuid um wan ha ki synran ki jong U Jisu, ka gospel kam poi hangne ka ri ka jong ngi. Hynrei namar ba U Mynsiem Bakhuid u la hiar na bneng, bad u la shong, u la sah ha ki synran, bad ki synran da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ki leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. Ki long ki briew ki bym nang bym stad, ki synran ki jong U Jisu. Ki briew ki bym nang ki bym stad, ki dei tang ki nongtong dohkha kiba bun, ki bym don ka spah ka phew, ki bym long kiba pynah thylliej. Hynrei namar ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba don ha ki, ki leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. Ko ki para bangeit ba ïeit, ngi kynmaw ïa u Petros ha ka sngi Pentekost. U Petros um don kano kano ka jingstad ha u, um don kano kano ka degree ha u, u Petros. Hynrei kynmaw ha ka sngi Pentekost, haba u ïeng ban ïalap ïa ka gospel, 3000 ki briew ki la wan ban pdiang ïa U Jisu. Bad 3000 la pynbaptis ïa ki ha ka sngi Pentekost. U briew uba long u tang u nongtong dohkha, u bym don kano kano ka jingnang jingstad, u bym don kano kano ka spah ka phew, u bym don kano kano ka degree ka jingim ka jong u. Hynrei 3000 ki wan ban pdiang ïa U Jisu, ka jingïalap ka jong u. U Blei u dawa ïa nga bad ïa phi ruh, ba ka donkam ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin long ki sakhi ïa kane ka pyrthei, ba ngin ïalap ïa ka gospel ïa kane ka pyrthei. Kam pher la ngin long kiba nang kiba stad, kam pher la ngin long kiba duk kiba kyrduh, kam pher la ngin long na kano kano ka jinglong. Hynrei kane ka dei ka hukum ka jong U Blei ba ngin dei ban leit sha ka pyrthei ban ïalap, ban phla ïa ka kyrteng ka jong u, ban pynlong synran ïa ki bynriew baroh ha kane ka pyrthei. Hynrei ban leh ïa kata donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ïoh lashai ngi ong, oh, namar ba nga la nang nga la stad, ngan leh ïa ka bor ka jong nga. Ngin ym poi shano shano. Dei tang da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ngi lah ban ïalap ïa ka gospel ha kane ka pyrthei. Ka bynta kaba lai, U Mynsiem Bakhuid u don ka bor ban ïarap ïa ngi ba ngin jop ïa ki jingpynshoi. Kynmaw ïa U Jisu. Lada phin pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. U Jisu hadien ba la pynbaptis ïa u da u Ïoannis ha ka wah Jordan, U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar na bneng bad u la shong sah hapoh jong u. Kynmaw ïa U Jisu. Mar ïa dep pynbaptis u Ïoannis, U Mynsiem Bakhuid u la hiar na bneng ha ka dur jong ka paro bad la shong sah hapoh jong U Jisu. Bad U Jisu, ngi kynmaw ba dei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid uba don hapoh jong u, ba u lah ban leh kiei kiei kiba khraw mynba u dang don ha kane ka sla jong ka pyrthei. Lada pule Mathaios ka lynnong kaba 4, bad U Mynsiem Bakhuid uba don hapoh jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la long ka bor ïa u ba un jop ïa ki jingpynshoi. Ngi kynmaw hadien ba la pynbaptis ïa U Jisu, ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ka ïathuh ïa ngi ba la ïalam ïa U Jisu ha ka ri khlaw, bad hangta la pynshoi ïa u da u Soitan. Lai sien u Soitan u la pynshoi ïa U Jisu ha ka ri khlaw. Hynrei ngi kynmaw ba U Jisu u la jop ïa kita ki jingpynshoi jong u Soitan. Bad ka jingjop ka jong U Jisu ïa kita ki jingpynshoi jong u Soitan ka long da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar ba U Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong u. Mynsiem Bakhuid uba la hiar na bneng, uba shong hapoh jong u, u ai ka bor ïa U Jisu ba u lah ban jop ïa ki lai tylli ki jingpynshoi ki jong u Soitan ha ka ri khlaw. Para bangeit ba ïeit, ngi im ngi ïaid ha kane ka pyrthei hapdeng shibun ki jingïaleh, hapdeng shibun ki jingpynshoi kiba wan ha ka jingim ka jong ngi, na kamon, na kadiang, na die, na shakhmat, na shadien. Ki wan ki jingpynshoi ha ka jingim ka jong ngi. Bad don ki por kiba ngim lah ban ïaleh. Ki don ki por kiba ngim lah ban ïeng. Ngi kyllon namar ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei. Bad haba ki jingpynshoi ki wan ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingim kaba man la ka sngi, bad kita ki jingpynshoi ki lah ban wan ha ki khynnah ruh. Ki jingpynshoi ki lah ban wan ha ki khun samla. Bad ki jingpynshoi ki wan ha ki rangbah ruh kumjuh. Kam don jingpher ka rta ha ka jingim. Hynrei ki jingpynshoi ki wan ha ka dong ka dong ka rta jong ka jingim ka jong u briew. Bad haba ki jingpynshoi ki wan, teng teng ngi ur ngi hap ngi kyllon na ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei. Namar ba ngim don bor kum ki briew ban ïaleh ïa ki bor jong kane ka pyrthei jong u Soitan. Donkam namar kata ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ba lada U Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong nga bad jong phi, ba lada ngim ïoh ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ngin ym lah ban ïaleh ïa ki bor, ïa ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei. Lada U Mynsiem Bakhuid um don hapoh jong nga bad jong phi, ngin ym lah ban ïaleh ïa ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei bad ki jingpynshoi ki jong u bymman. Namar kata to ngin duwai ïa U Blei ba U Blei un ai ngi ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba lada ki jingpynshoi ki wan na ka jingim ka jong ngi, da ki wan na kamon, na kadiang, na dien, na khmat, ngi lah ban ïaid, ngi lah ban ïaleh ïa ki bor jingpynshoi jong u Soitan. Ba ngi lah ban jop kumba U Jisu u jop da ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Jisu u la jop ïa ki jingpynshoi ki jong u Soitan. Ka bynta kaba lai, U Mynsiem Bakhuid u don ka bor ban pynim ne ban ai jingim ïa nga bad ïa phi. Para bangeit, haba ong ai jingim lane pynim, kam mut ïa kiba la ïap ha kane ka met, ha kane ka doh. Hynrei ka mut ïa ka jingïap kaba kynja mynsiem ka jong nga bad jong phi. U Mynsiem Bakhuid u lah ban pynim Ym ïa uba la ïap ha kane ka doh, uba la don ha thliew jingtep. Hynrei u Mynsiem Bakhuid u lah ban pynim ïa nga bad ïa phi. Ma ngi kiba dang ïaid dang ïeng. U Esekiel, haba la ïalam ïa u ha kawei ka them, bad ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw, ka ïathuh ïa ngi ba ha ka them kaba la ïalam ïa u Esekiel, la ong ba ka them ka dap da ki shyieng kiba tyrkhong. Ki la don da ki shyieng kiba tyrkhong suda ha ka them kaba la ïalam ïa u Esekiel. Bad ynda la ïalam ïa u Esekiel ha ka them kaba dap da ki shyieng kiba tyrkhong, U Blei u la ong kumno ïa u Esekiel? U Blei u la ong ïa u Esekiel, ko Esekiel, to ïathuh lypa ïa ki shyieng kiba tyrkhong kiba don ha ka them. Bad U Blei u ong, lada me men ïathuh lypa ïa ki shyieng kiba tyrkhong, u ong kine ki shyieng kiba tyrkhong kin sa dap doh biang bad kin sa im biang sa shisien. Para bangeit, kiei kita ki shyieng kiba tyrkhong? Ka ktien ka jong U Blei na ka kitab ka jong u Esekiel ka ïathuh ïa ngi ba kita ki shyieng kiba tyrkhong ki dei ki khun Israel kiba don ha ka ri jong ka jinglong mraw, ha ki them jong ka ri Babilon. Haba ki khun Israel ki don ha ki them jong ka Babilon kum ki mraw, ki la klet noh ïa U Blei. Kim kynmaw shuh ïa U Blei. Bad ka jingim jong ki ka la long kaba ïap ha ka jingïadei jong ki bad U Blei. Bad U Blei u la pynïasyriem ïa ki khun Israel hangta ha ka them jong ka Babilon kum ki shyieng kiba la tyrkhong. Bad U Blei u ong ki shyieng kiba la tyrkhong haduh katta katta la tyrkhong eh. Hynrei sngewnguh ïa U Blei ba u ai ka jingkyrmen ïa ki khun Israel. Bad u ong lada ki khun Israel kin ïohsngew ïa ka jingïathuhlypa ka jong u Esekiel, kin ïoh im pat sa shisien na ka jingïap kaba kynja mynsiem jong ki. Ko ki para bangeit, ko ki lok kiba ïeit, ngi ïadon na ka dei ka jingïaseng. Ngi long kum ki briew kiba ïap. Ngi long, ma ngi ruh ngi long kum ki briew kiba la ïap. Ngi ïaid ngi ïeng, ngi khih ngi ksar, ngi trei ngi ktah. Hynrei U Blei u khot ïa ngi ki briew kiba la ïap. Ngim ïap ha ka doh, hynrei ngi ïap ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Bad dei namar ba ngi ïap ha ka jinglong kaba kynja mynsiem, ki mih ki jingsniew kiba laiphew jait. Ngi pyneh ïa ka dohnud. Ngi ïohi tang ïa kiwei. Bad kumta ter ter ha ka jingim ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Namar ngi la ïap noh ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Para bangeit, ngi long kum kiba ïap. Ngi la ïap namar ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ngi la long kiba ïap namar ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, namar ka spah, namar ka burom, bad namar kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei. Bad kine kiei kiei ki pynlong ïa kiba bun kiba ngeit ba kin thait kin luid ban shakri ïa U Blei, khamtam ha kine ki por kiba ngi im. Ki bor jong kane ka pyrthei ki pynthait, ki pynluid ïa nga bad ïa phi ban shakri ïa U Blei kine ki sngi. Sngewthait ban leit jingïaseng, sngewthait ban leit sha ki jingshakri Blei. Hynrei sngewbang ban leit sha kiei kiei kiba pynsngewbha ïa kane ka jingim kaba kynja doh ka jong ngi. Sngewbang ban don ha ïing, ban thiah ha ïing. Sngewbang ban shu peit TV ha ïing. Sngewbang ban leit sha ki khlaw ki btah bad sha kiwei pat ki jaka kiba ngim dei ban leit ha ka sngi kaba kyntang ka jong U Blei. Ka daw ka long namar ba kane ka jinglong kaba kynja mynsiem ka jong ngi ka la ïap noh na nga bad na phi kumba long ki khun Israel ha ka them jong ka Babilon. Kim kynmaw shuh ïa U Blei, ki la klet ïa U Blei. Namar kata ki bor jong kane ka pyrthei, ki bor jong ka spah, ki bor jong ka politics, ki pynïap noh ïa ngi ïa kane ka jinglong kaba kyntiew mynsiem kaba don hapoh jong ngi, ba ngi klet noh ïa U Blei. Ngi klet noh ba u long U Blei jong ngi, ba ngi long ki khun ki jong u. Para bangeit, bun, bun na pdeng jong ngi kiba la shah teh, kiba la shah khum ïa ki bor jong kane ka pyrthei. Ngi shah teh, ngi shah khum ha ki bor jong u Soitan bad kane ka pyrthei. Namar kata ka donkam ban pynim pat ïa nga bad ïa phi na kane ka jingïap kaba kyntiew mynsiem. Ngi donkam ban im pat sa shisien na kane ka jingïap kaba kyntiew mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Bad ba ngin im, ba ngin im sa shisien na kane ka jingïap kaba kyntiew mynsiem, ngi donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Dei tang da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba lah ban pynim pat ïa ngi sa shisien na ka jingïap kaba kyntiew mynsiem. Kynmaw ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ha kaba U Jisu u la ong ïa u Nikodemos kumne: Lymda la kha pat ïa u briew sa shisien, un ym lah ban leit sha ka hima ki bneng. U briew u bym pat ïoh ïa ka jingkha arsien na U Jisu um lah ban leit sha ka hima ka jong U Blei. Namar kata lada ma nga bad ma phi ngim pat ïoh ïa ka jingkha arsien, ngim don kano kano ka jingkyrmen ban leit sha bneng bad U Blei. Bad kata ka jingkha arsien kaba U Jisu u kren bad u Nikodemos ka long ka jingkha kaba da U Mynsiem Bakhuid. Lymda la pynthymmai ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ngin ym lah ban ïoh rung sha ka hima ka jong U Blei ha bneng. Para bangeit, u Isaïah ha ka lynnong kaba 40 ka dkhot kaba 31 u ong kumne: Kin her sha jrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh bad kin ym sngewthait, kin ïaid bad kin ym sngewlwait. Kita ki dei ki briew kiba dap da U Mynsiem Bakhuid. U Isaïah u kren hangne ïa ki briew kiba dap da U Mynsiem Bakhuid ïa ki. Bad U Mynsiem Bakhuid u dap ha nga bad ha phi, ngim thait, ngim lwait ban shakri ïa U Blei. Hynrei lada U Mynsiem Bakhuid um don hapoh jong ngi, ngi ïap ha ka jinglong kaba kyntiew mynsiem. Bad dei na kata ka daw ngi thait, ngi lwait ban shakri ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin mih noh na kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei kane ka janmiet. Ba ngin mih na ka jingkut jingmut, ba ngin kyrpad ïa U Blei ba un shah ïa U Mynsiem Bakhuid, ba un rung hapoh jong nga bad jong phi, ba un don hapoh jong nga bad jong phi, ba un ai bor ïa nga bad ïa phi, ba un ïalam ïa nga bad ïa phi, ba ngin lah ban jop ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, ba ngin lah ban shakri ïa U Blei, ba ngin ym thait, ba ngin ym lwait ban leh ïa ka mon ka jong u ha ki sngi jong ka jingim ka jong ngi katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor ha kane ka janmiet.